ukra lama ngimla ukra maisha nei ha ukra rona nei ha ukra instan mai ha ukra Voice of the People Party akan dikegenti ke pemerintah ngijop tang sawut ngijop tang sawut ngem kenyum ringi ayo iu play ba kasian ke beningkong ke bangi mi pertai kum ke Voice of the People Party upat ba ula ibet ban pha yang i sawut barung hak tegi yang dorbar thawan barngai scam dah ke jingker khu jong pi pat ba yen pendek hok ya ke kamram ke ba pila benset of the People Party ngaju ong ye ke wei ya kita ki ba ong ye kumta ong dan tang sawut ngidan hagal yang persya haga opposition pila sosial pat ba kanotam ladapi pensyong ya ke Voice of the People Party hantai hapo sekretariat kaban sinsyar ya kene ke jela ka jungi hangta pat ba penso sotu baka sinsyar kharar kabaka Voice of the People Party ka kren barka wan shapi upai ba kande ka sinsyar kharar kaban ai ka jing shan kaban ai ka jing yodang na kabata jonga jongpi uwe puwe nong song sidong ka warra aru akri kapor ya ka jing kublai na kaliang jong ikertong jongi Dr. Ricky AJ Singkan hoi ngatep scam bon apeng jongpi pikwa ban yakendu markman pikwa ban yoslo na nai marmet akri ka janmiet ka pameta Henry inumla bandar dekat bangi namar bangi sotu pai ba namar I menta iha balet syaki lai pun riu teli ki konsensi kamlong ka besuk balet syaki lai pun riu teli ki konsensi hoi insawan na banta jopi ki bakwa bani kendu markman bai Dr. Ricky AJ Singkan haga khat santarik hangte hapo mulai petrobom bat haga khat riu tarik hangte hapo stanbus mor putmuri pila banwan syakri ke jingilang ke public meeting ke jongi banyak keduk markhamat baki bar ha katik artli ke meeting I presiden rang ba jongi iba aden melo sai mod inside rekat ngai scam pinyo wer lang I parok ke jongpi bat ha katik ski ngin sai keduk lang kadai ke meeting ke ba khadu jong Voice of the People Party ban penkot nang ni napok ke snong mulai ke bait ke jonga ba ke jongpi ini mi renti ke tosi kalong pun ke jingai men sim ya ke Voice of the People Party bat ha jo apor Papinyo banyak keduk markmat bat ukertong ubah ke Voice of the People Party lasai badan hagani ke kenti ke pemerintah hoi parlok hagani ke jaga abang awan apreng jongpi ni upor ke pemerintah ngam kuat lamar kelayo so bat lapen so nga bah ke jingiat ya ke jingiat election MP dagi wei pat ke political party hapo ke dong ke than hapo ke sedang mulai nak wei ke dong segawei pat oh kelas sedang ban kento om tak bagi kento ya ke parti ke jongi yo presiden ramba jongi Henry la yo sluru bagi lasang ban kento yo MLA upa pila penjob dan burom nagari ke snong nagari ke konstituensi ke jongpi lasang ban kento nak beta jonga hoi pai ba ngong imat kini ki political party kem don nongrim apa ki wan su pai ba kem keren su ya ke nongrim dak penso yang amne da wei parlok hagawei ke meeting ke jingilap jogi wei par ki political party la ong ba nado basdang ke meeting hadu penekut ke meeting ke don betang ke jingkren ke jingkedaukti ke jingkawangkti ya ke Voice of the People Party berkamtam ya presiden rangba joga Voice of the People Party ke dauba pai ba kalong ba ila sautu bahakani ke kenti ke pemerintah upai ba kelengkari ulah pai khamat joga Voice of the People Party kata pai ba ke pelong ya ki menta bagen sir dot mau ke election MP ke sautu balik si kan nomiat kan nam job syaka parti ke joki hendak kan yat kan nam job sya ukertong ubaga Voice of the People Party on penyeng hari ke kenti ke pemerintah ngaso kemen ngaso slur bat ngaso scam pat ba banterwa pleng jompi ya ukertong jaga Voice of the People Party I Dr. Ricky AJ Singkan usam larang ba ubala biang ke kerta kerenyang kabur jabing kabangin pak syati syapo Delhi hon ngem budai ubala tam ha kekeran puli bani kiwei pat kidang don kiwei lesi kibarang kamstat bani Dr. Ricky AJ Singkan Henry ha jimpet ke jongi ubala piang bangin pak syati syapo Delhi bat ka ong ru ai kiwei ha gini si ki pemerintah kabang ya kran ya ukertong ujongi kapitkan mau ya ma
kapan kenal yang ya way nak kini ramba ukraw berkat jom kini kejela kejungi ya ubangi lapha syatiya syapo Delhi haki por bagi Islam ki bamenswa uni ramba wala da ulong marwe hangte po Delhi ulah pendap hok yang kekamram kum belapha ya u hoi pai ba ngagamon nang dia banyak kentho wala da kaladon kejing kentho percaya nga Rengong kapor kamdai yang amanta bangan pen pai keliang ya kata kejing kentho kejing akibat kentho Rengong tip bau pai ba nong song jok mulai utip khamha namar balai baro kari ketip bat ngi pidai banso sarong pai ba namar baro kari menta kiong unong mulai udai ubastan dia bangi dei unong mulai ubastan ngatrai ngin penokam ya kejabian habaki wei ki kawang keti ya emily jompi habaki wei ki kawang keti ya個 voice of the people party penokam gomba kanam pila penio hadi lingba kani election emily arphulai laktip kalengari kom kinong mulai ki bastan namar kata daw ngimton por patba banyak pen phainia ya kata ke jingkren ke jing wodong ke jing wodnya ke joki yanga hangni hapo mulai konsensi ngong kadang long emily tang sistem tam patba tang sistem tam kadang long emily ngong hadukan ini pat kilating yanga mansang pat ketho na kabatajong ngong ya pi patba kinong kersan kijonga kinong kersan jo voice of the people party phem dong kam ban khuslai kumbang lawan sekamat jongpi haswa jong ke election ngem lawan ban pembit ban pentami pi patba ngilawan kum kata kelenti khamat jongpi banwan ban pembit ya pi da bor pisa banwan ban pentami pi da bangin kular ya ke beneng bat ya ke kendau khamat jongpi em patba ngem la kular ya ke bukum kita habangi wan khamat jongpi ni ke election kabadang dem rei ngawan khamat jongpi bat ngala kular rei ki jingkular nakaliang ke jonga gelong tangkini artli patba askwa bat perkenal ngalawan halor kini ki artli ki jingkular nakaliang ke jonga barkala ong patba hakani election emily kabadang sudah habang wan su patba ngong lada pijiet yang apa patba lada pijiet yang lada pi ibet yang balong tau nong yalam jongpi utau nong mi khamat jongpi utau nong tawan jongpi ngong ngan pendep hok ya ke kamram kaba pi pensyat yang kaba ningkong kalong banganya sai nam tak ke jing ke jongpi kata dia ke kamram ke jong emily badia sai ya ke jing jong patba jong ke konstituensi hangte hapo ke yang dorbar tawan bat ngila pendep hok patba ya kata ke kamram pilayi tambang abang solingo pat ni sigi ke pamenta mau kaptu ngila sei ki mat ki isu ban kren hapo ke yang dorbar tawan dang don pat ki wei pat ki emily ki wei pat ki ngilam na wei pat ke political party ki baong hana om jio ya kita ki sambut ki emily ki ban kren hapo assembly ngamtip jayu nam tak ki emily tarai pai ba pi penbiet do kata bakin penbiet maki bandong bagi emily jo voice of the people party kem kren hapo assembly pilai dalam ki jo kemat kom kita ki emily sawut ki lara ya kemat ke jurang ke bakta ya keri ba ke jat benriu hangtai hapo assembly ngin pendap hok pai ba ya kata kani ke bangla kular barka bentar ke baar bang wan kemat jompi ban kular ling ba kani election ke beladap ngaong ya kani ke wei ha ka dei bat ka ha ba ka sarkar kalamang ling ba u emily lani kata ka MLA scheme ka mangitip pai ba ngala kular pai ba ngong shispa na ka shispa kabadai ke jong upat ba kandai ke jong upat ba nakaliang ke jong ngong watang shitika lani watang shinaya nakabah ke jong upat ba nganum bam klok pat ba kata ngala kular barong ngin pendap hok ia kata segai pat ba kabapi kwa nakaliang jong emily kita gini ke kular ki bangla kle hakmat jong pi pat ba henrengim simla kular pi ya ki bangim la banle Henry la don kecingnya yong nginya kun ringkat pat pi upai ba nama kata dah upai ba ngiwan kepat jongpi ngangong abang awan upai ba no mulai ngamon man keren ya kan nongrim joga voice of the people party nama ngatip ba pi baro pila sotu bat pila tip ya ka kan nongrim joga voice of the people party ngangai scam bakan nang long do long snam hangi kum kejat benriu kani kan nongrim joga voice of the people party kan nongrim joga voice of the people party nganom keren jerong ngan supen kenal kadang tang atli pada kan nongrim joga voice of the people party ngalale shakni election MLA banang dep halor kini ki atli ki nongrim ngen wan menta nam takni election MP halor kini ki atli ki nongrim bat ngin nyai keren
ya kani kanong rem namar ngitep pada tak kani kanong rem kabla ban kentiu pat yang ikum kecet dan real kanong rem kabat kabalong kum ka thong na kabata jonga bat nam ta jongi kum ka parti kalong ban wanra ya ka sensyar khadar ka bakhut ka basuba lemda ka sensyar khadar kalong ka bakhut ka basuba pada nginum la ban le ai ruem namar ngi sultu badai ha ka tai ka benta kadai hantai ha ka sensyar khadar ka bala ban pendai ya ki jinge paro ki badan hapo ka emlang ka salang bat lemda ka sensyar khadar kalong ka bakhut ka basuba nginum poi syai ru kata de ka thong jo voice of the people party barka nongrem ka baar baka voice of the people party ka ngait scam kalong ba bangin penne ek hok long try ka jingi kum ki try muluk la kalong khandau ka siap ka krian ka thlet ka jingit ka jungi ya kata pai ba ngin penne ngin pensa ngin long mangi ki try hala ka jong kari kata ka nongrem kita ki atli ki nongrem jo voice of the people party o pai ba ngiwan khamat jong pini ka por sibur kin pen thabi ki wei pat ki political party ko mga ong kem dan syu kamat kem dan syu ka nongrem apa ki le syu pai ba ki don tang ban ka dokti ya ka voice of the people party oh pai ba ka voice of the people party kadai ka party ka barang kena tam lagi party baro apok ke jela ka jungi wat apok ke India hi baro away kadai ka party ka barang kena ndai barang kena ndai ka barang kelung tam lagi political party ndai ka basotna wat ka jinga iti ka jungi ka barang tang arsnem tam ka jinga iti ka jungi ndai ka voice of the people party kala sothiet hamala ka wei pa ka wei ka sinong hapo kani ka ri ka ba et ka jonga pat ka jompi hendai ka jing angnot ka jongi nagalyang jogo voice of the people party kalong ba ngida kwa ba ka voice of the people party kan the room hamala ka wei pa ka dodot per ka mensiam jogi nong sok sinong jogi ka jela ka ba et ka jonga pat ka jompi rengkat per ka voice of the people party pai ba sai sian pat ngin clear ya ka nam ya ka buram bat ngin clear pat pantai pat ya kini ka jela ka bait ka jonga pa ka jonghi pat ngira kwa hir bat dik na kaliang ka jongi baka voice of the people party pat ba haba ka mi madan haba la seng ya ka haba ngi one show pat ba kani ka party ka badan haka ya ka jingyo i jingai ngitep pat ba sadong ini lam ya piu pat ba ngitep sadong ini lam ya kani ka ri ka bait ka jonga pat ka jonghi ngidon na po jongi ya kata ka vision lani kata ka jingyo i jingai bat ka vision ka jongi kalong to revive, to restore, and to transform Meghalaya. Ban pen empat, ban pen bhapat, ban pen keladur. Ya kani ka jela ka bait ka jonga ba ka jongpi. Ban ngi kwa ba kani ka vision ka jongi, ka jingi i jingai ka jongi, kan longru ka jingi i jingai, jongi kum ka chat beliau. Ringkat lembat pi pai ba, yen klepat ya kani ka jela ka jonga ba jongpi. Ka voice of the people party. Ha ka jingi ai leti ka jonga. Ngilong, nadu arsnem mensua. Ngila maham yu pat ba ngila ong pat ba hapo ka jela ka jungi dan artli ki party dan artli ki political party po ka jela ka jungi ki ba ki penbiet yu pat ba kini ki ju kini ki political party ka wei kini ka ada ka kerteng hindi kata kini ka Bharatiya Janata Party bar ka wei par kini ka ada ka kerteng thareng kata kini ka National People's Party pat ba ngila ong wadom biet kini ki artli ki political party kini kaju ban hagani ka kenti ka bamta pat ba amdai ka voice of the people party ka ban pen scam ka ban tentikna ya kata hendrai kini ki artli ki political party ki ba pen shisha ba ka longkum ba ka voice of the people party kala dap ong lupa namar hagani ka kenti ka bamta pat ba ka BJP berkat api kat ka BJP ka ong nganom sai kertong hang ni hapo ka jela ka jungi bar kalau ong bangin kersan baik ya ka NPP hagari ka jela ka jungi ka dauba pada balai ka penlong ya ka BJP banum sei kertong hang ni hapo ka jela ka jungi namar kila yo i ya ka jingklan jo ka voice of the people party bar ki so tho lada ki akhon lala ka jong kat kom ka jing thu ka joki ki ong yo ngi rem baro argut bat compare pat ba lalagi sei mo kana tanggawai ka kertong nagalyang joka NPP bat ka BJP henrei upai ba joka ni ka jogi on phai khamat ka voice of the people party bat penjob dan burum yo kertong uba ka voice of the people party kala sei madan hagni ka genti ka pamenta hoi pai ba ngait scam kum kinong bolai ngin nombi kini ki political party ki persang ban tembi yang apa dia pi
hamtam ora widai na ka BJP bat ka NPP POE pai ba ka wei na ka jilang pai ba ka belajar hang thi ka apo umsing kai ka belajar ilalet panyalap ya kata ka election ke jongki ilalet su pai ba ban keren ban pan ya ka jingkersan na upai ba ban kai ka belajar pai ba nang to na po karensan yalap election kila pelong kum hakani ka jaga ka pamenta apo lenti hasingkian apo yo apo hat ka bagi pai ba kiya lenti henrai ka jingkeren ka tuki ka lalong ka basya bapalat badon na kinong sidong ata ka sidong kem sola sa su bat ha ka ba khadu kila poy ban perta yau sembal jong pra panong hau pra apreng jong ka jilang ka tuki henrai ka basosi pai ba ka long ba kita kibanon na kita kerensan bagi alap election haga jing sisa kini ban sotu kilet haga senong jong kiwei haga cakal kini ban sotu bagi let hang tu ban pen sotu yu pai ba henry nang tu na kerensan yalap election pai ba ka jing sensar don bor ka jongki kelas dang nadu bagi pan ya ka vote na pai ba nang tu pai ba kinut banong kem ya kita Barkidut panong ya election official tu por pidon sei le ya ka badong kam berkat mapi kibakum kita kinong sensar ngi kwa ban sensar halor jongi pai ba ngapen ka mau pi 4 slem hapo ka jela ka jingi 4 slem hapo ka jela ka jingi hakawai ka jaka hapo sor keladon ka jingi yat lembak ta ki seng setiam jong ki Hindu ka RSS ngapen ka mau pi haba kila march kila ya keleng kasor shalom onda kila poy ka jaga bakadon ka wei ka yeng mani joki para Kristen ki jongi onda kila poy hang ta kila yu pai ba kita kila perta da kasur ka bangim kwa ban skap kum ki Kristen kila perta ndai haba kum kata kani ka sorkar kita ki jo ki bre ki perta ban phakam ki pardo ki parasram ki badan ka hok ban perta ya ka ki kwa ban perta kila kumno gyong ki phakam ki para siapa tanat yaki Henry haba kita ki weipat ki wan berkata mat yong yangi ki jaj menriu ya ka jinget ke jongi ki le ayu patna kem sem lale ai ki bagum kita ki political party ki wan hakmat jonga jong pi haswa jong ke election oi nginom kwa banyak keren barang skem upai ba no mulai on ken taj war ya ka NPP ka bayas dok tilang bat ka BJP na ka ni election ka pamenta barhaga jo por pai ba Naga jo kupor pai ba ngakwa rupan keren ya kini ki wei pat ki political party i don ru se ki wei pat ki political party o ka bas ho thamula pai ba shwa ka election ki wan bat ki trailang om tang ba ki wan ki trailang rei haswa jo election na ba ki election pai ba o ki ther ya ka NPP ki ther ya ka BJP bagata kalong kila sayu kertong melang joki joka RDE nagalang joka UDP bat ka HSPDP pai ba Henry kini ki political party ki political party bala penokam bakla ya kata ka kentien idri ki idri tang haswa joka election ki ken mau yu pai ba tang haswa joka election o ki benya ka NPP ki benya ka BJP haswa joka election Henry on dala kut ka election pai ba nglai i kila le ayu kila runglang ha jo ka kamra kya bam na ka jo ukhiu bat ka NPP bat ka BJP on dala shwa election menta kisdang berwan man penbit yang abad ya pi barang ngai skem bo pat ba hapo ka ri ka jingi menta dei su pat ba ubapi onai ka jing sneng ya ki political party ki bagum kini o ki keno barok ki political party ki ongno o ki VPP ki so hok ngang ong ngi hok namar balai ngi kwa ban sensar daga lenti ke badai ikwa lamar ka mensiam ke jogi ban sensar ban sakri upai ba kadai daga hok bat daga jing sisa om dei bangi ong banga marwei ha ka jing long ka jonga kadai breu ba hok bom don su ka jing duna em nga ka la ka jing duna kinong elam ke jogi ka la ka jing duna ka jing em ka joki Henry ha ka bai dei bat ka jing sakri pai ba nong ngim pakla ngibet bat ngin sakri hok yo pata kata kali ke jungkular na kaliang joka voice of the people party bat ngin nom pen khen ya kali ke kular na kaliang joka voice of the people party o pata ngim dokaman phai khamat ke jungi shani bat satai dokaman phai be tam joka voice of the people party o don nagini ki ski ki pamentaru ki baong mo kyong o ba ngilarai ngilet keleng-keleng kyong ba ngilarai one election MDC how pra one election MLA how pra Henry na kamatakan ni election MP ngidang so artatin
ngidang so artatien langin ai yo pra laningin ai ya ka kongres lani ka kti kidang artatien nei hangni pada hakabat jong piyodan na preng jong pi kat kibala ban so ni por ka mamta kibadang artatien lakin ai ya ka VPP lani ken ai ya ka kongres ngan kren nagri ka por ka mamta ban pensyai pada kam dok kam ya pi ba pen artatien Henry kadang kami pibat pen scam ban rai ramba badeng ban ai ka jingsan ya ka voice of the people party pem no kaman pai ka khamat ka jong pi sya ka congress balai pai bang ya kata namar ka congress kadai ka bala sinsyar bon postnem hapo kani ka ri ka bait ka jonga ka jong pi kadai ka congress ru ka bala sinsyar bon postnem hapo ka jela ka jonga ka jong pi kadai ru ka congress ka bala sinsyar daki postnem hangti hapo asam ndai kilale ayu pai ba kilale ayu ha ka bai dei bat uput usam jong ka jela ka jonga ka jong pi men ba ka congress ka dan po Delhi men ba ka congress ka dan po Assam men ba ka congress ka dan po ka jela ka jongi atau kila shim khia ban ben bet yu uput usam kem shim lale e kata pai ba jinjar ki pardo ki parasam ki jongi ki basyong shagi than border hatu nginang shania e ka congress om dei ta kata pai ba kajala kajungi kalayai dawa ya ka ILP ka banlong ka stie na ka bata jonga ba jong pi kom ka jat ben riu ban pet khmi ya kita ki barung ki bami hapo ka jala ka jonga ba ka jong pi ngilayai dawa ban ngila dawa na do ka por ba ka kongres ka shong po Delhi ban ka kongres ka dan hapo ka jala ka jungi kadang suk kata ka por da ka kongres ka kwa ban le hendai ka lale pet ba kam sim lale ha kata ka por o ngila dawa ru pet agri si ke bamanta mau ngila dawa ban penlung ya ketien khasi haga kernet ka bapra jokariti sensar jongkari India Henry pet ba haga por ba ka kongres ka dan po Delhi ban ha por ba ka kongres ka dan po ka jela ka jungi kala le yu pet ba kam sim lale ai ru em nama kata dang ong pai ba ngiro kam ban so thu phem dong kam ban phai ya ki khabat ke jong pi sha ka congress nei phai ya ka khabat ke jong pi sha ka voice of the people party bat ha ka jong por ki don ki bakan thok ini si ki bamta ki ong le yu phin pha yu pra marwai po Delhi le yu marwai ha po Delhi nei pai bang ong na ka banta jong ki marwai ka mut mla ban le ai Henry ka voice of the people party ka pen kan mau ya ki kentien ki bau melung SJ dan kan hagawai ni ki poetry ki jong uang kumno uang ka jingklan kamsong ha ka jing bun brio ka jingklan kamsong ha ka jing bun brio ada ka jingklan ka song ha ka mensiem ka basin rang jong urang pa kata ka dei ka voice of the people party kong wala na gidan marway wala na gidan sawat apa ka assembly gidan tang sawat Henry pendap hok ya ke kamram upra un pendap hok ya ke kamra un pe ya ustad la kalong hapo assembly lani la udan marway hangti hapo Delhi kata kadai ka voice of the people party ngapen kan maru iki perlok ke jongi na so thamuna na marbalai ki ong hana bau pra un le marway hapo Delhi ngapen kan maru iki ka history jok ka jat bedre ko jongi ba menshwa ngila pha teng yo MP na kani ka jela ka jongi na ka jat bedre ko jongi hangti hapo Delhi uni upangila pha teng menshwa ukra perkat urang dajit nagani ka jela ka jonga ba ka jongpi ubalalet ang tia po parliament pada ngilar pha yu kum u independent MP omlei kum i Dr. Ricky AJ Singkan i Dr. Ricky AJ Singkan ladangi pha menta Delhi ngin pha bat mangi kum ka parti ngidon Nadine Jongui ban don hasenda sedap di ngidon ki kra perkat hapo ka parti ka jongi ngidon ki officers ki blasong thaj naki kam ke bapher ke badan hasenda batngi bat i Dr. Ricky AJ Singkan enum long marway ka parti kan dan hasenda bagi Henry une orang ba upangila pha menshwa marway urung hapo parliament kum u independent MP nakani ka dong ka than ka jonga ba ka jongpi Henry pai ba haba urung hamthi laong bar ka kerteng jong ni orang ba udai ba hover nyota ubah hover nyota bar ka por ka ba ubah hover nyota udan hapo parliament long ba hapo kren la ka long hapo parliament la ne shabar jong ka parliament hapo kren ubah hover nyota long ba baro kisngap namar balai hapo kren da ka jing start da ka jing shampang ba da ka jing slur ulala ru ban pen ko ya ka government of India ha ka babon ki mat ki jura ke bakta yang ikum ke chat badiu ngau ngani ka por ka pamenta ngin pha yu pra ngin pha i Dr. Ricky AJ Singkan sai sien pat
bain kelepat ya ka nam ya ka burom jong ka jela basai sian pa inlong usimpa usimsong ubanya sait na kabata ka jing ka jonga ka jongpi hangti hapo Delhi om tang mangin pa bain ya sait na kabata jonga jongpi handai inlong ru kseng na kabata jonga ba jongpi kom ka jat ben riu hangti hapo Delhi pai ba ngioi bahapo ka jela ka jing kita shibon kita ke central institutions nadoki ICAR nadoka Nehu ngidon ka North Eastern Council ngidon ka NERI ngidon ka CAU kabadan hangni apo ka jela ka jing kita shibon ki waipat ki central institutions apo ka jela ka jungi ngidon shibun hatu pila JOI wa watang shisin ru UMP jonga jongpi ubay lajit nantala laitam na ka Congress bo ulit ban tuklar habidai bakini ke central institutions ki berana pok ke jela ka jungi habidai bat ke seat na kamata ki samla puli ki jungi habidai bat ki kam ki jam hakitu ke central institutions ki berana hapok ke jela ka jungi pat ba ngim pati itang sisian ru boleh bentuklar kum UMP udan ka hok bentuklar ya kita ke central institutions henry tang sisian ru pat ba ngim henry yong yo new kertong bangi sei ngin penjok don buram or new kertong jungi ulet bentuklar ya kini ke central institutions namara bagi don na kejala ka jungi kini ban penyo anong yang ikum ki try muluk lem kum ta kam don jimat bandon ni kini ke central institutions ki bapir apo kejala ka jonga pat ka jongpi pat ba iwan ka pat jongpi ni upor man ban ya ka jikusan ka jongpi bat watnom artatin ya ka voice of the people party odan ki baong jet sai ba riki Jaga voice of the people party Dr. Ricky AJ Singkan iban dalek support Delhi man bakren Hindi in subi bait napo ka parliament napo Lok Sabha kiong hana namar balay maka voice of the people party ka persya ya ka ketien Hindi ka kwa ban pensai hakamat jongpi pat ba ka voice of the people party kam syam laong maka persya ya ka ketien Hindi ngi burom ya ka jong kiwe bat hajo por pat ni sarong ya la ka jong ka ketien balai ni persya aku ban pensai pat ba ani ka por ka bamenta ngem persya ka ketien Hindi henry ni persya haba ulat uan ban kren ya ka ketien Hindi hapo ka yang dorbar thawan ka jongi hagane ka jela ka bab kren ya ka ketien Hindi but as per the rules and procedures of the house of the Meghalaya Legislative Assembly pat ba katkup ki kendon bapnya ya ka yang dorbar thawan hapo ka jela ka jongi pat ba kidan tang lightly ki ketien ki bangila ban kren ka way ka official language ka ka English but artli pat ki associate language kata kadai ka khasi bat ka ketien garu kini tang kini lightly ki ketien ki ba pla ban kren hapo yang dorbar thawan ni riulat uan ban kren da ka ketien Hindi ka ngemla ban pediang bonwan ban kren apo yang dorbar thawan ka jongi henry habai dei support Delhi pat ba aku berbentip nama nga sos sambat nama kita ke kren persya yang ikum ke voice of the people party ngiong ke voice of the people party om dei bakashu ra klem da sotu ya gano ka bat ban persya la kalong assembly le ne shabar jong ka assembly ngira ai kani kamat halo kan nongrem bat halor ki rules ki bapiang henry abang kren ya ka Delhi pat ba apo parliament ni hapan sotu apo parliament om tang da ketien Hindi bapila ban kren uni ukotong bangin pha on kren da ketien English pila ban kren da ketien English pila ban kren da ketien Hindi om ta kata pa ga henry apo parliament PUE hateng kidon ki MP ki bawan napo Tamil Nadu ki kren da ketien Tamil apo parliament kidon ki MP ki bawan napo West Bengal hateng ki kren da ketien Bengali balai namar ba ya ka ketien ka jongki la itu aga kernet ka bapra jong ka riti senchar jong ka ri India bat haga jong sya kini ki bap persya ini kala di benong tong ina trisitam bat penrung ya ketien khasi ya ka kernet ka bapra kenang bagi MP ki jongi la da ki kwa ban keren ka ketien khasi apo parliament ru kila ban keren pat ba ngiong kila sotu ya kini kiwei pat ki political party ban ngong hani ka genti ka pamenta kala syai pat ba kala syai kedar ban agal yang ka jongi ong magani ka genti ka pamenta ka ji kon na ka kani election MP kala syai pat ba kadai betang apeng ka VBP persya ikiwei pat ki political party kadai tang apeng ka VBP persya ikiwei pat ki political party kasyong happy pat ba sa kaliang jongno pendon
la pindon agaliang jong Voice of the People Party lane pendong agaliang jong Way Pat ki Political Party barang scam mau fight ba keleng ke beri hagani ke genti ke pemerintah upai khamat jong Voice of the People Party ngilet keleng fight ba ngilet keleng so kemen menedang step ngami ngilet satai sapok siliang kawai ni kisdong ki berit ngilet hantai lagi fight ba kilami renti patan mi sakmat banai ke jingkersan yang Voice of the People Party nang tu ngami ngilet sapok mau hati apok kemanan football ke bahe ipai tak kilami renti banai ke jingkersan yang Voice of the People Party barka bakham so tanat pai ba ngai scam lai lingba ke social media lingba ke news ke PE apa presiden rangba jungi lembat i Dr. Ricky AJ second apa gilet sapo mau kurwat mene kalau penkelmar trend yang Way Pat ki Political Party namaru ba belian ulami renti daki hajar ban aya ke jingkersan yang Voice of the People Party barang scam ke mulai kanom sadin ke mulai kalau dalam khamat hagani election MLA ke badang dep bat minta kali ke genti ke pemerintah ke mulai rukan long ke dalam khamat ong lalu kertong jongi ujok don burom mari genti ke pemerintah ke mulai ke ban ayu 6 tam ubabun tam nagi Way Pat ki konsensi nagamta ke election MP ke pemerintah pat ba iwan khamat jong pi seisian ban pan ya ke jingkersan na pi namar klem ma pi pada ngenomla banle AAUM ka Voice of the People Party kami syakmat kekuat banlong utau atiar lada upai ba uman berpenokam ya ka Voice of the People Party ngenlong ki atiar nagamta jong pi ban ya khun nagamta jong pi nagamta jong i pai ba yong ka jingi khun ka jongi kadang sedang hidang ya leti tang system pai ba andai ka thong ka jongi kalong ba one election MDC yen pensong yu pra apo district council one election MLA yen pensong yu pra hapo secretariat parhaga ta por pai ba tin sayo i yang ka baka jing angnut ka jong piu pai ba ka Voice of the People Party kan penurlong ya ki jing angnut ki jong pi lingba ka sinchar khadar ka bakhut ka basuba